Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kti data de. La long te ma kti. Hangne ngi la poi ha jaka bushong. Kane ka riat peit bym don ei ei. Hana. Hate ba khun tu di phi ji. Dei rei hane jrong. Oh, itu dei. Ha se hapoh ah. Anta. Hate ba en u phlang ne. Anta. No lai kjat pa. Chli mau no. Hei ti khmot ti chla. Di nge wi sa ya. Wan sngi. Chit lem. Na sara ni. Chit lem sngi. Ka jaka ka dei sa tap ka chri. Hi ka lai tre no ban kai. Ba lada don kano kano ka daw ruh ba ngin ïa leit sha ïing kein mo, don la ka jong ka ïing ka sem. Ba ïing ka sem ka kur ka jait, hynrei long ba um treh hi. Palat nangne shatu ruh u la ong lypa wat tur. Namar u don ka wait bad u dieng ha ka kti. Mynta te ki paidbah kim nud namar la ithuh ba u briew u ba shong ksuid. Ka la ïaid la saw sngi naduh ba uwei u rangbah uba la 45 snem ka rta u la sahkut ha shiteng ka riat dhoi kaba don ha Kenbah Malai jong ka Mawsynram constituency. Une u rangbah u dei uba la tip kyrteng kum u Bah Aiban Dawkhat na ka shnong Kenbah Malai, bad ha ka 10 tarik u Ïaïong u la leit ban noh sha katei ka riat kaba kynjang bad itriem. Na ka liang u nongai khubor u la poi sha kane ka jaka ha ka sngi Thohdieng bad la shem ba kam da pajih na ki ïing ki sem kiba don ha Kenbah Malai, ka jingkynjang jong kane ka riat ka long kaba i shyrkhei ban peit. Wat la ym pat lah ban pynthikna ïa ka jingjrong jong kane ka riat. Ka jingjia bad u Bah Aiban ka long ba ha ka step jong ka 10 tarik mynta u bnai, une u rangbah u la leit ban shong hajrong jong katei ka riat. Na ka liang ki bahaïing hasem bad ki briew jong ka shnong ki la pyrshang ban ïakren bad u ban phet noh na katei ka jaka, hynrei la ong ba utei u rangbah um shym la pynsngap satia. Pynban u la beh bad byrngem ïa kiba la pyrshang ban wan ïarap ïa u, da kaba ong artat ba un bret sha riat lada ki wan ban pynthut ïa u. Ki bor shnong ki la ïaleh shitom katba lah ban pynjai jai ïa u, hynrei ka long kaba eh ban pynkohnguh bad u la bat ruh da ka tiar pynmynsaw ha kti kum ka wait. La ong ba dei ha ka por kumba 8:30 mynmiet jong ka 10 tarik u Ïaïong ba u Bah Aiban u la noh na jrong katei ka riat, hynrei u la sahkut ha shiteng riat bad u la khlad noh. Ïa ka met jong utei u rangbah ym pat lah ban leit sei na katei ka jaka namar ym don ba nud ban hiar. Na ka liang u rangbah shnong ka Kenbah Malai, u Bah S K Dawkhat, u la kyntu ïa ka sorkar ba kin wan ai jingïarap ban sei ïa ka met jong u Bah Aiban. Ban ïohsngew bad ban tip kham bniah halor kane ka jingjia, to ngin sngap ïa ka jingïakren bad u Bah S K Dawkhat, bad ha kajuh ka por uba long ruh u bahaïing hasem jong u Bah Aiban. Te kane ka jingjia ka jia naduh ka sngi nyngkong mynstep. Te kaba u wan mareh hangne ka dei naduh ka por kumba 8:30 ei ei kumto mynstep sngi nyngkong. Te katkum ka jingïohi ki kynthei ki khynnah Mynta ki don uwei arngut i rangbah ruh kiba ïohi ba ha kata ka por ka mut u rah ka wait bad u dieng. U rah ka wait bad u dieng. Te u wan mareh, u mareh beit sha rum. Te ki bapli hangto ki paidbah kim shym poi pyrkhat, kita kiba ïohi hangta long ba ong un leit shano, un ïoh shano. Hynrei u wan shong pynban ha kane ka jaka, kane ka tynrong riat. Ha ka jaka kaba um don shuh ka jaka ba un bat, ba un ïada ïa lade. Nangta ha ka por ba wan lap ïa kine ruh ki dei, i dei uwei na ki rangbah iba wan thoh dieng. Wan thoh dieng thang to. Te kumta i ïohi, te i la ong ruh ïa i ba sngewbha wat leit shong ha kato ka jaka kaba kam dei kein ka jaka ban ïa shong pyngngad lane shong kai hangto, namar halor jong ka riat bah ka long kaba mynsaw kein. La khroh, i la kjor, hynrei i byrngem pynban. Ong ba i dei ban leit phai noh sha ïing, ïoh nga bret hangne hapoh riat. Te i bapli la leit ïathuh. Te leit ïathuh ha kiba ha ïing kiba ha sem. Te na ka liang jong ngi ka shnong ruh kiba ha ïing kiba ha sem ki la wan ïathuh. Te kat kiba ïadon hapoh shnong, nalor ka kiba ha ïing ha sem, ki para shnong para thaw bad kynthei bad khynnah bad rangbah, kat kiba ïadon ha shnong ka mut ngi la ïa poi lut ha kane ka jaka. Te ban ïa khroh, ban ïa pyrshang mo katba don ki lad ba la kumno kumno ruh u dei ban kynriah noh kein na kato ka jaka. Te ban tur u paidbah shajan ruh um shah. Te haba u don ki tiar pynmynsaw kumta u paidbah um nud. Te u la ong lypa ba wat nym wan hangne hajan, phi tang shu wan, ngan bret beit shapoh riat. Te kane ka jingkren ka jong u ka pynma ka pynsmit kein, te ym nud hi ruh namar ba ngi ïohi ka jingkylla dur ka jong u briew. Nga ruh da lade hi nga don hangto hajan ban khroh ban kjor. Nangta kiwei kiwei ki rangbah ruh te ym don ban nud ban tur hangto da kaba byrngem byrsit kumta. Te shi kyntien ka jingong ka jong u kaba u pynpaw shiphang shiphang kumto ban pynpaw kein. U ong ba khie leit noh sha ïing, ngang la ïap lypa, ngang la dep ïap ne. Te u pynpaw ïa kata ka kyntien. Nangta sa kawei ruh ka ong ba nga shu ap tang ba nga ap ïa uta u boss. Nga ap ïa u boss. Bad kumto ka jingkhroh jong u paidbah ka la tyllun kumto ki kynta ki minit kumto. Poi haduh 8:30 mynmiet ba u sa noh shapoh thiaw. Kumta. Ka mut naduh dang step haduh da miet 8 baje mynstep haduh 8 baje mynmiet u noh. Naduh 8:30 mynstep haduh 8:30 mynmiet. Kumta. Ta te ngi kiba ha ïing ha sem, kiba ha ïing ba sem ka shnong ka thaw, ha ka jingshisha ngi la ïa pyrkhat ong ba ngin pyrshang da u pulit ruh mo ban leit ïathuh ha u pulit ba un ai kano kano ka lad jingïarap. Hynrei une u briew u la ong lypa ba phi tang shu wan mano mano kiba thymmai, khamtam ki pulit mo, te ngan noh beit shapoh. Te ngi dang ïa pyrshang kein da ki paidbah, te para nongshong shnong ba pyrshang hi kumto ban khroh ban kjor ba tang na kata ba u noh da wan ki briew kiba thymmai, ka dur khmat ba thymmai te long ngim sngewbha kein kum ka shnong ka thaw. Hynrei phew se da la miet bad u leh pynban kumta. La don katno snem ei trai? 45 snem ei trai, tam ne duna kumta malu mala. La don lok don khun? Em, em, marwei. Ym don kmie ym don kpa shuh, la ïap, la ïap, i hynmen para la ïap lut, te i shong marwei beit. I long kumno ha shnong ha thaw mo? Phi la batai phi la. Ka jinglong jong i poh shnong poh thaw dei briew babha. Dei u don ka jinglong kaba bha, kaba ïasngewtynnat, kaba ym i kop de ba u don kano kano ka jingpang ksuid lane ba long shiteng khlieh kumto. Ym i kop ba u don ïa kaba kum kata, u biang u trei u ktah, u ïa imlang hapoh, imlang sahlang kumto. Te Te bapli ka jinglong tlot te u don hi ka jingïoh kumto, ka dih ka bam kumto, kiad ka ïoh kumto, kynja. Kata ka dei ka jingmlien jong u, hynrei poh shnong poh thaw u biang kumto, ïa kren ïa khana, ïa trei lang ki kam shnong kam thaw, im lang sah lang ruh u long kumba long ma ngi kumne kan. Kumba katno ïa kane ka riat jingjrong phi la ong? Ka jingjrong kane lada ngi shu antad naduh nangtei na ka jaka ba u shong na Kliar shaduh sha trai, ka la don nga tharai kumba 500 meter ïa. Kumba phi ruh phi la ïohi da lade. 500 meter. Te haduh ntu haba u neh nga shu antad kumba ta 100 tam eh. Kumta. Te ka shu long kyrdan maw kumto. Ka shu neh ruh hangto jait ba u don uto u dieng uwei. Kumta. Ki khot kumno kane ka riat? Kane ka riat Dhoi. Dhoi. Ha, riat Dhoi. Te phi don em kata ka jingthmu mo na ka liang ka shnong ba phin leit shim ne phin wad ki lad jingïarap? Hooid. Ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat ba na ka liang ka shnong. Ha ka por 3 baje ei ei ngi la pyrshang ban wanrah ki tyllai ki ïew tang ba ngim pyni pat ïa uto. Jngai nangto ngi jaka shong jong u ngi la buh kham pajih kham jngai. Te ynda leit ïakren ma nga kum rangbah shnong ruh, ynda leit ïakren hajan u la tip lypa. Ïa kito ki tyllai kiba la buhrieh shato ruh u la tip lypa. U batai thik thik ïa kito ruh. Bad u da ong ruh phi mut ban wan khum wan teh ïa nga. Long nga kren ma nga kum rangbah shnong nga khroh nga kjor kumto kein. Ba kam ïahap shuh la kata ka por me pynshitom ïa u paidbah, i ba ïing ki ba sem. Ale noh ngin ïakren ïa ka jingbha jingmiat ha shnong ha thaw mo. Lada me don kano kano jingsahnud lane kano kano jing, ai, kaei kaei kein. Te tang shu kren kumta u la ïathuh lypa pynban ïa itu tyllai ba ïa buhrieh ruh. Te ka don khyndiat ka jingïathuh ka jong u ha ka por ba shi taïew ar taïew kumto shuwa ba kan jia kane ka jingjia. Ïathuh ba ka don hi kata ka jingbatai ka jong u ïa ka jingïakynduh jong u bad kata ka puriong. Kumta. Te phin leh kumno ïa kata ka met, phin leit sei ne phin wad jingïarap na ei sorkar ne? Na ka liang jong ka shnong ngi la pyrshang kumto ha ka sngi ba ar haduh kumto ter ter ki sngi ba bud ngi la peit thuh, ngi la ïa wan kine kiba ïa mlien ban ïa leit lum leit wah, kiba shait ïa mlien bad kiew ki riat ki ram kumto. I nongshong shnong ngi la peit thuh na baroh sawdong. Ha ki hadien shi sngi ar sngi ba u la khlad kumto, ba u la noh kumto poh riat. Te ngi la peit thuh ba lada ngi leh ma ngi na ka liang ka shnong ban pynhiar tyllai lane ban leit shim jubor ïa kato ka met, ngi i ba kan wanrah ïa ka jingma jingmynsaw. Kata. Te ngi kut lad noh hangta na ka liang jong ngi ka shnong bad na ka liang jong ka kur ruh hato ka sngi ngi la shu ïa rai lang ba ngi shu ïa rai lang ba ngin leh kumno ïa kaba ngim lah shuh ban leh na ka liang jong ka kur bad na ka liang jong ka shnong. Kumta na ka liang jong ki paidbah. Bad ki don ki rangbah ruh kiba la wan mih hapoh shnong jong ngi. Dei ki para marjan shnong jong ngi hi kiba la wan kular ban wad jingïarap ban ïathuh lem sha ki bor sorkar. Te tai dei Bah Odas Pdakasi. Te iba dei ruh iwei na ki president jong ka seng nongrep. Iba ju ïoh i la wan ban ïoh ïa kane ka jingjia ban ïarap lem shaphang kane ka jingjia. Na ka liang jong ngi ka shnong ngi kmen ïa kaba kum kata lada ka bor sorkar, ïa kaba ngim lah shuh ngi ka shnong ka mut lada ka don kano kano ka lad ka mut ngi kmen shibun. Hynrei long ba ban pynhiar jubor da ngi ki paidbah te long ngi te long ngim sngewtynnat kein namar ngi la ïohi lypa ïa ka jinglong jingman jong ka jaka kaba ma, kaba mynsaw kumta. Te kane ka sien kaba nyngkong ba ki briew ki hap kane ka riat ne? Hooid. Ha kane. Hooid. Ha kane ka jaka hooid, kane ka sien ba nyngkong. Te ka rai jong ka Ka ba shnong ma bad ka ba ha ïing mynta ka long ba phin ïaleh bad ban pynïoh ïa ka met ne ban pyrshang katba lah ban pynïoh ne phin ïeh noh shito ne. Hooid, ngi la pyrshang ruh, ngi la pyrshang ha kane, ngi la pyrshang ruh ban tbeh da ka petrol mo ha ki byrni kumto ban pynhap shane shapoh long ka kur bad ka shnong. Bad ngi la pynhap ruh de da kaba ngi teh byrni, ngi theh ka petrol, ngi pynhap shane shapoh ka ding. Hynrei ka wat katu ka ding ruh long ka kam poi te namar kaba shu ïa kawang kumto nalor najrong te. Kam poi te ha katu ka jaka ba don ka met. Ngi la pyrshang ïa kata ruh. Te ngi i katu ki jaiñ, ki jaiñ ba bret. Hooid, katu ka dei kaba kine ki bahaïing ki bahasem ha ka jing ki kynthei, ki bahaïing ki bahasem, ki minah misan kumto, ki lum na ïing, ki dang pyrkhat ong ba u paidbah shnong u lah te ban leit hangto. Namar ba la ïarah lypa ka petrol ban ïathang ban ïa pyndep hangto. Te la ïarah lypa. Te kito na ïing pat ki lum ki jaiñ ki nep. Te da la pynhap ding ma ngi ïa ne hapoh. Ïa kata ka ding ba ngi shu ong ba mo ka jinglong jong ngi Khasi ka long ba ryngkat bad kito trai kur mo. Ki ong ba dei ban ka tyrut ka smer, ban lait ka tyrut ka smer te. Ki leh kumta te kito pat nadien pat kito ki bahaïing bahasem ki song ki jaiñ kat ki ba don ki jong u ki wan pynhap hangne kein marbud. Marbud hangtai, ki dang don i paidbah hangne ruh. Te ka long kumta kito ki jaiñ nangto. Hynrei kato ka jaket kaba don halor dieng ka dei kaba u bret hi naduh mynsngi. Kato ka dei kaba u la bret ha ka por ba u dang shong ha por mynsngi. To ba sahkut ha shiteng riat to. Te lada don kiba ïarap mo na ki bor sorkar phi dang tan ïa kata ka met phi dang. Ngi kmen ha. Ngi sngewbha shibun lada ka bor sorkar ka ïarap. Na ka liang ka shnong, na ka liang ka kur ruh ngi la ïa rai kumta. Ba ngi kmen. Hooid, lada ka bor sorkar ka lah ban ïoh ïa kato ka met ba sah jong u kein. La ka long ha kano kano ka dur, kano kano ka rukom ruh ngi kmen. Namar katba dang bun sngi phi la ithuh hi ka kylla ka jinglong ka met jong u. Pra ka. En tan ne, u sok mare da te la en tan ya tharai. Te chi ba chong kai mo sa tip da tang. Gitar ma chu ki big bro te da wo. Nga ji sep biang ra da kri mo. Ba nga ino ko dong koi bro nga kalau nang dang ala jong. Ta por ka ngut phi chong. Nga chong sok men nga chong khot koi bro na ba da khon na lung, khon na lung kseu. Khon na lung ne, nga ïa leh kai ta khon na lung ne. Ba chim noh ta pa ta khon na lung ma ta nga lung nga nang khot koi na ta. Mut phi ta por phi wan mare na surok. Nga na nga e na surok na nga e. Nga i cheng kai na nga i chalat kai na na surok na. Mut u la long la beh har ngai kan ta. Beh har ngai tharai mo nga sa tip dong nga ham pyrkhat tam ïa ri nga bu sa en ta de. Nga chi tip bro chu ilon eu khlem i ir nga ki kyrtiang ani ka dur ka dar nong bro wi hap rat. Saw khmat rang. Nga dong nga chu kynriah noh hata la jong nga sa leh noh nga mo. Pynbeh wari nga da. Nga ta por la kla dur. La kla dur la ba jong. Kla dur bro. Ba kla dur nga ki kyrtiang ta bu lon na jong lon beh ruma oi. Tu chu i cheng na mendot. Mni i ire. Ta chu la kynriah nga u cheng mendot hata phai wiak mare ta nga en chirot mare phai ta nga e na surok. Nga chap ti la jong mo. Nga chir biang rat bro ani ka dur ka dar ha rat ba thang jong nga ni nga ni. Nga sa i ong je bada ngar bet nai di bro chnong de um ai bor biang khri rat nga. Hayak nga ulem mo ta ing man mit ba an no re tu man ong. Ata por u bat da u di bat. Bat da di, di bat da wai. Bat lum di da wai.